Nhất xa sự hở chính em mà đem cái chính nhập. Hả nghe, lại phim ngay xe. Bác có bài bên em nghe. Nrei te bro chính em ngin hap sunyo kitang itek pop. Bagi kamba bahajungi. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka National People's Youth Front Ramrai Block harengkat ke jingkershan lang MDC ke Ramrai Jerngam Constituency Ubalur Shaikh Harbani kan penlong ya ke Remand Area Cultural Program hakah nyotuk rempang arajar apun riu hamadan mau yang keper keban sedang nadu kepor kenaish deng menstem. Kajing tuan pelong ya ke program kelong man kentiu ka sap kapong beper jengin nong shoshnong ka than Remand. Hakan dengan program kinsidan buon gijing yakop beper bat kentubru ke Miss and Mrs NPYF Ramrai Block bat kinong job kinsuyok ru ki kusnam bat onam dan kamsio ya ke bayrung syakan ya program. Kinsidan ru ki artis ki belapau ku mukra umdor ki local artist baru DJ Ribery ki ben penbernya lagi padba. Teng jonga gade bat skamlang lengkoi bat nga longkom presiden jongkap NPYF jongka Ramrai Block Unit bat kajing temu ga jongi hawangi penlong ya kaneka NPYF program cultural program ba kajing temu ga jongi kalong bangin kentiu ya ki kun samla jongka konsensi barak kawai ki badan kasap kapong namar kajing temu ga jongi kalong bangin ailat ya ki langin ai platform ya ki bakin pen iya kasap ke bakidon namar ba bun baru sekita ngim pen longkot kum kini ki cultural program ban pen yo ki platform ki samlah jong kanong sungsnong jong kanong thain hakari ke cultural program ki activities ki dan bunjat hi kawai kalong singing competition kila banong solo lani group dancing competition solo lani group ke extempo speech competition ke debate competition ke penalty shootout bat kumju ro ka Miss and Master NPYF jong Ramrai Block Unit kum gajing penpreng khobor de lamili khot khang ep ha kene porte la ngin bu yo no phone jangi po screen bad la da don ki nong simenta kin su phone be ha tu number bula bu khang bakan suk yangi kum kinong penyat bangin register keteng ki ha ketu program oi kane kadai ga men hi kadai ban dei tangi kinong sungsnong jong Ramrai ngam konsensi ban kentiu ya kasap kapong ka ba isamla jong kadong kathan ki don iya kan program ni lah ya dengan bagi meeting yang mengenai syong ni temu penlang po mau diang keper yang mau belum Ramrai West Kasihil District. Tekum kinong elam marabuar mo nadu ba nong elam hakmat e jongi job ya ka election mo tengi la syait penlang sibun ki program ba per kata kalong kum ke excellent award la penlang ya ki cultural program license housing la penlang leng ba jing sponsor UMDC jongi te hang yo ha ni ke platform ki ba ngila penlong sibun ki kun samla ki ba lagi jong ki dong ki thain mo ki wane simenta na mar po ka Ramrai jongi ka kalong ka konsensi ka bayar te ki don ki zone ba fer te yo lang ba kene ka program ki ba ngila set penlong kalong ban wan lam ki kun samla ban don ka musim ka jing yatali bat ka wero ban long ki bachelor ban wan shakmat ban pen ka sap ka ba ki don bat nang ni shakmat ro ngidang temu syuk ban penlong leng ba gajing rap jong MDC belong presiden jong ka Ramrai Block te bangin penlong ya kaneka excellent award jong ka NPYF nomor ba menha kaneka por usnem azar pesau ngidang depan penlong arpsan ngidang depan penlong teng yo ki kon samla ki sngau kaman sikade ya bat kalong ka sen ka baningkong po ka Ramrai hi ba kindon kum kini ki award bat kan long ka ban penslur ya ki ba kinlong ki samla ki ba yabe ya gajing pule bat nang kiu chakmat haki line beper te kom kajing pinte pajba ya kinong song jong ka West Kasihil lane kamtam kerpang ya kinong Ramrai mo ki badai na po Ramrai ngam konsensi ha ketika por ngi labu ki artis kita iwe imen artis i kraumdor te kajing kerpat ka jonga kalong ba ya kitu ki dai hat fan ki badai na po jong ka Ramrai ngam konsensi ki badai na po West Kasihil district borok kowe pila ban ha ketika si panlong ban ya kendo ka long ka program ka basit ka basangai lang ba kajing wan kersan ka jong pi bat pinyo ro ban ya kendo markmad i artis bat pinyo ro ban shondur markmad bat i bat ketika program ro ngi don sa IDJ mo IDJ beri badai na po jong ka West Kasihil hi ibadang ilong IDJ khna jong ka West Kasihil te kitu ki dai hat fan jong kini artis bro arngot mo sungguh ban ban long ban simenta mo kan long ka basungset lang ba kajing don kat bat kajing snok ti lang ka jong pi tenga dei ba don bok khadau sau ba dei na katu kasnong laudi ba but nga dei u secretary jongka NPYF Ramrai Block Unit
te hagaban kong shap ngas ngau ban penpau ka jing ai khublei jonga ye MDC i sar Lursai Kharbani ibangi khot ik madu syaki tanjungi iba la yarap yangi khamtam bala penslur yanga ban pej ya katu gadong kathan namar ba hajing sya ka sinong maudeng keper kampat dari kata ka sinong ka bala syai kata ka sinong ka bala don hajaka sor ndrei da ka jing sngau khia jong i ki khun samla da ka jing perkhat ya ki khun samla kata gadong kathan i la ai jing mut yangi ban le ya kani cultural program kabalong kumchi benta ban sei ban ailat ya ki khun samla ha kani ka platform ya ki badon ni lagi jong ki sap ki pong but ngasngau ru kumki samla jong gadong kathan lada omdon kumki ni lada ki don ki sap makana kumno kin sei namar ba kimyo ya kata lat ya kata ka platform na ka benta jong ki te nagaleng jong ngasngau ban penpau ya ka jing sungu ban kong AE bagi la ya kani ka lat but na kata ka daw kani ka program ha ka jing syang ila target kerpang na ka benta ka tu ka ki khat lai snong jong ka maudeng keper maududum cluster rei ngi sok thu ru ba kani kan long ru ka kabu na ka benta ki khun samla jong constituency barok ka wei but tagadau ngi labu ya kani nga sngo ban khot man wer phi hang ne ru ki pat ba jong ka constituency ki khun samla ki rang ba ki long kemi long pa manu na phi ki badon sap namar kani ka platform kamdon jing khanglat halor habaya de ber ka karta phila banwan syakatai ka program ka balong hamau deng keper hayo modum but ngangai scam daga jing don jong ki artis i DJ kan sa penshit pensingan iban sa penshit pensingan ha katai ka program but ngangai ba ka jing don jong piru kan ai men sem ya kitu ki participants ki bel ai kerteng na ka benta ban yesimenta ha katai cultural program te ngi la ai kerteng ya kan ni ka cultural program kum ka Rimen area cultural program lani ka rensan jong kinong Rimen te nget ba pinsung trai ya kan ni wan semodundum semau deng keper ngan ap ya pi hang tei khublai shibon ka bairung ka long bet absolutely free ngila le khnang ya kani banum don ka bairung ai khnang ba kanom don ka jing restrict ya kitu ki bom don lat popli namar ngatep kat ngahi utrai uba don syakate ke thany uba long na kate ke thany ngalap ba bon sibru bon ki khun samla jongi khamtam kidang duna ha kayo ka kot te tagadau ngala kerpat red ya i sar jongi ru ba sobaban arab ya kani ka kam ba ki khun samla kin silur nalor bangi ai ka price ngi airu ya ka certificate ban ngi airu ki trophy te ko kon samla wanam pensep kumjuru ya phi ki rangba ki long kemi ki long kpa lada pidon ka sap sobha kum ka dikalat ban yo ya ki certificate ka prize da ka cash but ka trophy kan no ka long ka ba crown na ka benta jong phi te sobha ka bairung absolutely free om don bairung henrei ngangai aba phi wan phai cheyeng phira ya laga jong ki jingyo jong phi ka ta ngi ka cash but kumjuru kini ki certificate pindah kemen but ki bahayang sem jong phiru kina sultanat ifi kublai shibon sawan ngin ab ifi hamodeng keper hamodundum ngi labu hajing sya ya kan ka program ngapen kan mauru haka notice bening kong ka bangila sam haki sinong bafer ka bangila ta haki sinong bafer kadai haka arp sauterik jong Februari arajar apun riu henrei mentang lapen kelano ya kan ka tarik ka badai no haka new tarik jong ubenai match arajar apun riu ka badai ka sisa jan te kapor mensuang ibu haka por kendai steng sorry ibu haka por kendai beji bad mentang lapen kelano haka por kendai steng te nge kerpat ipi ngi kimi lenti ke jingwan yang pi biang por ha kata sengi nama ki don sibun ki item ki program ki bangin sale te sung bah ki participants but mapi ki nong wan rengkat wan persikan te sengi sung bah wan biang por kanang bang nom miss ya kapor na ka benta DJ bat kumjuru na benta artis bansawan bangila bu ha kapor lang baki notice pila ban pe ki YouTube bangila upload ha ki YouTube fer na ka benta ka te ka program ban ngaku ban pen mau hang ni ka na ka benta ka tu ka special talent ke bang ong pila kum ki jing compose ki sur tenrai ki tu ki jing ruai na ki trai snong khamtam ki nong kelang ki badon mo ka snong nong kelang ka badon ka tu ketin ka jong phi hi ban sina ya ke jing ruai lani kenja potri te ya kan ngi don ka jing ai price ke bakar pang ya kitu gi ba tem put sur tenrai sina jing ruai tenrai but kumjuru lese kum kitu ki bal ai jing mut ba phin don kim ki ja pan flut lani kita gi tem marang thing duitara ni pedang sobhaya pi kan ni kalong kerpang nginam don ka competition rengi ai sobha bet dakaan malop yanu ki bawan ha kata ngi na benta kan ni kublai shibon kublai sia jarang
For once, I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. Aur ghar wale hi late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.